step ke besuk ke bakaban ye pi baro ki perlok ki bajupet ya kanika Good News TV ka balong ka channel jongga jing sang samla ke jipi snat setngi pangai ku blai ru ye pi hak kerteng ke jong try bonop dem jongi uji sukres na ka benda ka jing pusan han ka step ngan shim daka shithi u jakob kalanong ka baningkong ka dekat ka baar puwe tin ka jong blai ka ong tu pin pediang de ka jing jam nut ya kata ka tin bala thung ka balakeng pan pen im ikimin sim jong pi pilaru ban pulilang naka kitab u Ezekiel kalanong ka balai pulai ka dekat ka baar pulai adu ka dekat ka balai pulai ka banya day naka benda ka jing slok hakan ka step hakawai niki artikel bala tho haka kot khubor The New York Times kaya thu ba uwei usipai uladap dari jing syap ting haka thama namar ki nongsun ki lapoi hajan rengkat baka jing sawah ki ketang suloi batrim ki bala penting ya ka mensim jong u para pedang juga taka por kensan yo sngau ya ka jingpang ka basyar khai kata kolong namar baki don ki kuli ki bala ksam ya ka syadam bat ka kti jong u bat kumta la su ban penki lade haka bakum ka taka por ka baphala ka bala tho haka taka artikel kolong ba uta ukuli ubala ksam haka syadam bakti ka jong u shwa bandai ya ka met ka jong u ulayat lingba shwa ya ka bible ka bamot ba ukuli uksam lingba ka bible ka ba uthap ha ka plashadam ka jong u bat kumta uta ukuli ulangam tang khendiat bat sim lakta ya ka syadam jong u bat basotna kalong bau tau sipai ulai im nakata ka jingjia hadin nang ta utau sipai ulabu bat sumar bahaya kata ka bible ka bala bitsnam ka bala ksam ukuli bala peitliu ulabu bat sumar bahaya ka namar ba ungek badai kata ka bible ka bau thap ka bala pelat im ha kata kathama kadi ka jingjia kalau ka basong tanat pan perkhat Henry kam sim le thoi pat saphang ka jing pen im ya ka jing im bakan jaman sim ka bala tho ha ka bible bat bau blai ula ai khnang ru bangin tip ya ka jing sisa habangi pule kitab Ezekiel kalong ka balai pulai ngiui bagi khon Israel barabor ki jupanan kam ya ka tin jong ki prophet berkata ka jimperan kam ke jong ki kalong tang na ka benta ban pen sau tenat om ban pen kela ya ka jing im ka jong ki na ki pop ki penen kam bakla ya ki jing kular ublay hau Abraham ro bat kata ka jing le ka jong ki kalong kum ka jing pen scam ka jong ki na ka benta ban yo kam halade ya ka ri ka jing kular tang ban yo kam halade ya ka ri jing ka jing kular Henry klem ka jing telah ka bamot sisa hakmat joblay Ezekiel kalau balai pulai ka dekat ka bar pusau ki khon Israel ki sautanat ban sngap ya ka jingkran ki prophet Henry blay uang kumno hau Ezekiel kisah skoru ikitien jaume Henry kimle satyai ki namar da ki sentur jongki ki pen isi bon ka jing e Henry ka donut jongki kayai be ye ka jing mentoy jongki ka dekat ka balai po lai phoi so shir khai perkhat de kata namar kata
ublay ukrang persya ye ka jinglong ka jongki. Ublay ubisar ye ka jinglong je ka donul ka jongki ka siapa? La sabar kisah terat ban sengap ye ka Bible hanrai. Terat ban sengap ye ki prophet penban. Tang na ka bentaban yo ye ka jing mentoy. Ki yai be ye ka jing mentoy ka jongki. Ki parlok baro hakan ka step ngidon ye ka Bible ka tin ka jong play. Haki ki sem ka jong ngidon. Ka tin ublay tam day tang na ka benta bengin ya sautanat. Ne bangin ya donbok sibun. Man kasngi hakikam ka jongi. Lani bangin penlong ye ka tangkum ka jingarap bangin yo ye kinu ki jing angnut jongi. Nama don ki beriu. Ki banut. Wat man penan kam bakla ye ka kitinu blay tang na ka benta ka jing mentoy yala de. Semla ai ka Bible hingi ban le kum ta. Lai ka Bible hangi bangin bot ngin kongu ye ka jing hikai jong ka. Bat katahi kan penlong yengi bangin yo sibun ki jing kerku. Om tang hakari ka jing im ka pamenta. Henry Watt syaki bebom jukut. Bat ki jing kerku jong ka. Kilong bangin yo ye ka jing im ka bebom jukut. Hakata ka jing im ka bangin sayat lenti hadin ka jing yap ka jongi. Tin ka jong blay na makata. Kadeban long maka. Kaban penteladur yengi. Kaban ai ka jing im ka bathama yengi. Kaban hikai, kaban yalam yengi man lakas ni. Om bangin penon kami ka. Na kaban taban yo jing mentoy. Halade. Nama kata Jacob lingbar kan ngomong ningkong ka dekat baat puwe. Naba kumta habala bu no bat ka jing tiket baro. Bat ka jing slay ka jing bisni. To pen pediang. Da ka jing jamnut ia kata ketin balatung. Kabalaken ban pendim ye kimin sim jongpi. To ngin pediang. Ya ketin ka jong play. Maka kala ban pendim ye kimin sim ka jong. Syam penkut idan iwe jing tho, jing kan tho i boong. Kum ni. Ngim don jing tip sepang ka Bible. Lemda ngi baro ngi kongo ia ke jing hikai jongka. Kalong ka basisa. Ngim don jing tip ya ka Bible. Lemda bangi. Kibadon ya ketin ka jong play haying sem ka jongi. Ngi kongo pan ngi bot ia ka jing hikai ka jongka. Nakabenta ka buram ka jong play. Amen. Ngini doai. Kok pau jongi bahap neng hajan jong mengi wan ka por ban aingu ime ka step. Ban aingi ka sngi ka bakraw. Kasngi ka bathamai ka jing im ka jongi. Langim pat yo ban ya lingba kan kasngi ko try. Ngi aingu ban melong play. Babu bet berhenti aka baro. Bat baka jing im ka jongi ka don. Hakil hok ti ki jong me. Try ngi duai pan aingu ime na ka benda ka Bible ka ktin ka jong me ka me ahengi. Ka balong maka ka nongrim ye ka jing ka jongi. Ka balong maka ka ba ahengi ka jing syai. Bat ka ba keren yengi man la kasi. Try na maka tahan ka por. Yengi iwe piwe. Paka ktin ka jong me kanum long. Tang bangin sudan ye ka haking kisem ka jong me. Ya rap ingi bangin bot. Ye ka jing hikai ka jong ka. Hakan kesengi berkowe. To ai bor ngi ko tran kata. Bangin im sisa. Tigi beriu kat kum. Ka ba meme kwa ngi bangin im. Ai bor ngi bangin nyat hakan jing hikai kitin ka jong me. But ai bor ngi bangin laban job ki jing pensoy. Hakan kesengi berkowe. Ipan ngi jawatine boro. Aga kerteng ka jong Jesus Christ. Amen.